Kiang Nangbah Ïasiat Khnam Memorial Society ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 160 snem jong u Kiang Nangbah, khlawait ka Ri Jaiñtia, da ka jingïalang kaba la long ha madan Madiah Kmai Blai mynta ka sngi ka 30 tarik u bnai Nohprah 2022. Ha kane ka sngi u MLA jong ka Jowai Constituency u Ma Wailadmiki Shylla u la long kum u kongsan, katba u Daloi ka Elaka Jowai u Ma Puramon Kynjing u la long kum u symbud kongsan. La pynphuh pynphieng ïa kane ka sngi da ki jingrwai jingshad bad jinglehkai drama bad la sam khusnam ruh ïa ki nongjop ha ki jingïakob bapher bapher. U kongsan ha kane ka sngi u la pyllait paidbah ruh ïa ka kot shaphang u Kiang Nangbah ïa kaba la thoh da u Rikoma R Q Laloo. Khublei shibun. Woh Kiang Nangbah, kam da sñiaw i naduh kitu ki por u da man u leh pyrshah ïa kiwa thombor haduh ka synshar khadar, ka niam ka rukom, ka riti ka dustur. Te haduh ne ka sngi i ïoh i kita ki jingthombor ym em u kut ki. Ho, heitu i por wan ki hei dur ïong ka sorkar phareng. Hynrei ha kine ki sngi ku katni wan wan ki da kiwi kiwi te wan ki dur. Te nga kyntu ïa ki nongshong shnong ki u maya ki ïong i. Im hoi pynïoh i ïa kata ka jingmaya ïa Woh Kiang Nangbah du ha kat ha kane ka 30 tarik ïong une u December donhi. Lane im hoi pynïoh i ïa kata ka jingmaya ïa ka niam du kat ha ka Behdieñkhlam, du kat ha ka Chad Sukra donhi. Ym hoi pynïoh i ïa kata ka jingmaya ïa kita ki traditional, ki culture, ki riti ki dustur ki ïong i du kat ha i por ba em kam donhi. Em kam u ïada ïa ki na ka por sha ka por. Neibhah kam man katni sñiawsih u ïoh wa da bun ki u da mylliñ ïa ka riti ka dustur ki ïong i. Um hoi mylliñ i wa kine ki nongïalam ki ïong i, kine ki khlawait ki ïong i shisien ka sngi ki wa da e ïa ka jingim ka ïong ki neibynta kine ki juh ki jingem kam. Katni wan kat wa da suk i, te neitei daw bun da mylliñ i ïa kita ka sacrifice ka ïong ki. Te nga kyntu wa em kam i ba than u ïoh i sa du sumar u syndong, sa du pynneh pynsah. Kam man katte waroh waroh ïa awri ïong i to e noh ïa pynpsiah noh ïa ka Khasi ïa ka Garo hapoh ka khyrnit ko phra ïong ka constitution. Tang wa pun da i hi wa pyndown, pun da i hi im chim ïa kata ka effort ka wow ïa klam i lane pynkui ïa ki ktien ki ïong i. Te neitei daw nga kyntu ïa i em kam i hi to u pynïoh i, u sñiaw sarong i ïa kane ka culture, ïa ka riti ka dustur ka ïong i. Te nga sñiaw kmen o khamtam e khublei o ïa ka Kiang Nangbah Ïasiat Khnam Memorial Society. Wa da ïoh i na ki snem sha ki snem wa da thuh ki lad ki luti han la dam em ka wan ka wan ka source lane ka revenue le. Ïoh i ïa ki u pynneh, u pynbha pynmiat, u pynneh pynsah ïa kane ka thaw, pynkhuid, u pynmiat pynbha shuh shuh ïa ka. Te nei liang ïong nga le kam da sñiaw i da khana u treasurer ne kat hei bor i wa ïe ha kine ki snem ko da wan ki da buh ki jingkyrpad wa da em kine ki jingem kam hapoh kane ka madan. Da ïarap o kat wa je wa lah i bor ïong nga. Ho chibun sñiawthuh wa phi dang ka sien ko nyngkong. Ka u bru wa dang sdang wa dang khynnah hei jinglai luti. Te dang chibun i jingduna. Ym toh wa suk ïa nga u ïa u pyndap shisien pyndap ïa kita ki jingem kam khamtam ha kane ka term ka ïong nga. Ka wa dap du ki jingeh lane ki jingtynjuh ki wa ym ïa u mylliñ jan ar snem. Ki snem ki wa kordor kam ïa i kam ki nongmihkhmat kam ki MLA. 5 snem ïoh u synshar, 2 snem u duh i toh ka por ka wa kordor bha. Han katte le nga sñiaw kmen wa nano ïa ne ka sngi. Wa ym em u chong sngi thiah sngi o. Da ïaleh o phet u phar, da ïaleh o u ïaklam wat haduh hapoh assembly. Nei bynta i jingem kam ha wa ïeng o hapoh assembly ngam em ïeng o ka u te u khon khynroo na ka chnong Mukhla. lane ka uta u MLA ïong ka Jowai constituency. Hynrei nga ïeng o ka u khon ïong ka Ri Lum Jaintia. Hawa klam o, hawa pan o, nga pan o neibynta ïong ka Ri Lum Jaintia ka ïong i. Neibhah nga kwah o u pynduh i. Khamtam naduh i por wa rim kam da em kata ka raibi ha i. Kawa i, em ba i kata ka jingatnud ka jingbishni. I haduh ne ka sngi i hawa ïaklam i, ïaklam ba i jar jar sa la jong sa la jong. Kam ba ka sorkar phareng da ïeh ko. Ka policy kawa lai ko hei por to ka divide and rule. Pynïakhlad, pynïapra, dep ne te ïoh ïoh synshar.